Banang pencelur bat banang ai mensim shishu ya ki khun samla kathany umroi bat bhoi rempong kentup ya ki we de ki shinong ki badan sia kene kathany banang la ban peteng ya ki jing pule paper hadin makilala ban pendep ya ke kelas 10 la ne ke kelas 12 ban penpoi sia ki kerdan ki bakham shalor ikong vilo rika lengdo ibde branch manager jong State Bank of India umroi branch haba ajing kren ha ki jingelang ba penku burom ya ki khun samla ki ba pas bha ha ke exam SSLC bat HSSLC ha dan sait pra ia kebela penlong da keseng Confederation of Ribhoi People ilaong baga State Bank of India ke jirap bha ban ai ka ram na ka bentaki kena school ki bawan na ki longying ki beduna ha ka yok ka kot bat ki bawan bha syakmat ha ki examination bat ki badan jing thmu ban lej pule bat pentebit na ka benta ka yok kam yok jam hadin baladep ban pule ka bakot hadu nyolak tengka bat ka jing ailat ban siudep ya kene ka ram hadu katsan snem hagane kesingi nagaliang jong seng Confederation of Ribhoi People kelapen ku burom ya kisau pongut ki khun samla kathany ki bala pas bha ha ki arteli ki kerdan pule kata ha ka SSLC bat ha ka HSSLC ya ka bala penlong ya kene ke jing pen ku burom haum dan sait pra government LP school ka balong ru apo ke jingelam jong ba bandari rentatiang ubri presiden barang ba jong seng Confederation of Ribhoi People ba ka bank ka don ki opportunities mo kilat ki kabu ya ki kena pule kalong ling ba ki loan student loan tengah siapa tip na pedang nang jong pinang ni tip le am ka bank ka ju ya kini ki education loan surakti ni kini kena kadang batip ya kata kena ni pitip to te nganum na punya than namar ba kibon na ki production ka bank mo ngajuong kumni mungkin nawan ki biyo po bay ngajuong iki don ki pawan ki ong ba ki khun jong ai kwa ban simlon ni kwa ban le puli kumta te ngasi kali ki ile ko se yu namar ngan chibata ki ka kos ka ba pijit ru kadal kam ha it plays a very important role yes to pareng not amar khat mo namar ka khasi te teng teng kham jin ja te ban pensha ban kam dangan ma te express mo teng ngan ongi phi kidan ba shubo ile itu phiru li lang kaju kadai ni ka bai lek pa bai lek pa khot engar ban lang ba itu ile pulis Bangalore ngar li lang ni mi khasi te Bangalore along shnong mo ni try national colony ron along te Bangalore balai itu ngar li lang main ta teng buli ki pa ki shimna karam mo tamdai na ba ki shimna karam ki bahaya ka sana no ki no airam makin kershani phi te binal ada pada kakus jak nu himi okam te shwa bakin let ya kanu kan lain o le se hakaten hakat 12 le se pina pas class 10 pinum dan option A dai ni mo hak let ki 11 12 namar kade hakat 12 ka badi side pin let ya ka lain ayu pilih humanities le ka arts ka bagi om dan ni pilih ka science mo pagita ki ar ka dan namar India dan option di kum syarif hareng te shibon ka option te kadam dei tang ka education dei tang jing puli mo kalun te kalun ber phin ne kalun de pila yo shraba phin shim lun hakato ka university la ni ka to ka institute if you make phimot balik puli de le shwa ka research tong phi ki babun ki khna ki shulet bot brio bot paralo ba ila itu ngar balik lang dei tang ka taru ngathai phi jutte ki judan ki to ki organization la ni ki to ki seng mo ki ba pentap khna ngatai ki jo em ba kidan gitu ki mo ki office ki private ki ba ju baju yarap ban pentap admission shari dekan kum ki turu ho nganum ong ba kim long successful kidan ni ki kena ki ba pas nah ki ba minat ki yo kan nribun hi ki kena ki fit namar ba ki klam dale ba ka research pilih kena mentali ki long advance mo kena badang red badang nyo kelung badang nyo ka badang lanang bale YouTube ban telefon pilih kat no kan network ko shini ka bha boy inde ba sni ban network ro pil shaba pinlet puli shaba pinlet kan no university lani ka institute le ka research on ka Google ka dan pet shwa ka university ka ba biang le yan pet ki pass performance jong ki kena ki pass bahan yan nang ta da pet tikra ba kan dan ka placement mot kumno kumot ka place ka jaka kumot hadin to pila de puli ha ka final year lani final semester jong phi ki juan kini ki company bahe ki juan ban ai kam na ban badan katan habang badan kata ti kum kita ki bun ki belayu kam na po university kali ka ban kali interview ki kena
haka final year jungki kita tang sudah pulih tak yok kam ayok lepas hati dia shua fin approach ya ka bank ban shimi ya ka loan la recognize da ka AICTE dan da ka UGC mo number 2 ka DNM ka university ka badan placement dia ka wei mentah man si ongi film day bang akan ben you know ka dia kan experience bat nak ban kalau ka awareness ba akhat kena ban awareness dan habat pensyai no bon kiba kiju sotana ban le ya kan ka General Nursing and Midwifery GNM kyo dia mentah naliang jong kan ka medical council kim sha shu ya ka bank bakan alun GNM namar babon ki bam yok kam mo bon ki kena bam yok kam ke ki bang ila ju ai teng men shwaru kim la siu shu ka lun namar kim yok kam bam likin siu de ki kimi ki pa badok bashurat mo dan ki bashudi ta budi kutia de kwa di hasrok kim la pe ban afford ta kadau it is very important kalau ka dan kam ba bashwa ba pin approach ka bank ba pin le ka research on pi pet shwa shubo men ta pin di kena de kena ki pi vai ne pi up film ne pi le kai squat su pi dan la nai nga ong ko ngi hari India ngi hab bet ban yatur ba ha ka jing puli ndai ta man yatur ngi haban excel ngi ban pas bah men sha nga thai pinyo 60% alok man ni doktor dei ne mo bu sa men ta 60% ru la jinja ban yo admission ha ki college ki ba pa dei ne te ngasi ong ki bri wan teng teng ki nong rep mo bapli ki nong rep ki ba dok ki ba e go wan le sin ngi ki ba ki si ong ta ki ni sim ram ni kum ta ngasi ong ki ong pe chli man ba le ki awareness program jo ka bang ngasi ong ngasi batai ba kiram nong rep mo jo batai ki ni kiram nam ta ki khna puli namar ong le se ki khon ki ni ki pa ki la ban dei ta ki nong rep nare ki khon pa de le se ki start dei ne mo sini mo na yang dan si aslo tentang ki topper manus nam makimi kitan ke 12 ka result ka 10 ka 12 ki sini si aslo ti khana ki topper ba ki wan na yang yang badu mo ngatai bi jo aslo hi ki ba yo ki position mo ki kitan top 20 position ki oh pa ba sunya taxi nani oh ikimi ba sudi wai dong dei ne am kata te lada kito kila bale phi phi na ka dei ne am kata lada kita kila ha ka tu situation ha ka tu condition dan ni bangai dan ini kisna mana ba kayin ju kim pat dan lai itai kena itop ikatan te lada dan pada kata kala shubu mo kum kita ki kena ki start mo na ye par kim na ka shan mo further studies ki mo te phile kum no kadang kala te phi ka bang ka ju ai ka student loan ni hadu nyom lak sampau hajar ka bank ka ai loan claim guarantee AUM claim bu benda AUM so to kamu pila ban ka bank pi approach ka bank utang te pe mo on show pi ka bank pada kam ai la da pim cross ya ka 40% kamu pi ban pas pi ban yo 40% kanang ba 40 le 45% ni SCST ka kam relax mo bon bahan nangi kisim ke sisilun kijak senon na bangru mlimi syura marle kiting yo to bangka on bisa ta hap de gitu ki agent mo di kna i betre bang ha lewat sikisnong sto sen la jenjar da lewat gitu betre turu teng ki phet ni bren marle ki ba shu bun sil ni golon te kim teb ba tu golon yo kabu jinge ya kayeng kesam kabu jinge ki kunti kabu jinge wat ye kiro ta kare galanti terkam ke ba ai man semi bisa sim guna golon dei ban clear ba nang ba galanti jong pi khmat kan suk ban clear mo lara pihak ban trekam mo kisendang ko tre business mata business ta ban yang bisa lajong ngimla ta dalilero ngimla marble ke bisa babun ni dengkam ni hapan yo kilon ni bang te ki samla senang ko tre business ki hapan simlon ki hapan clear kilon pi ngi seneng kam jenjang ngimnang ba ban pendun kami ke bisa ke bayo na bang mau ngini keren ni gue kijat pendeu ki barjala with three business baro ki three business dak bisa jong ka bang mau ki thetang gue cycle ba kamai po buati katur kisim na kalon na bang takada long ngi sene long ngi hapan pling ni galanti ke bot mai long bang hapan perkhat ni galanti bot mai bangin sedang ni kam dak jing mensim loan ni ki bang ni hapan clear ki loan mau ada ngi clear ki loan besok ba ban hakino unta
te khamta ma ki pule ro ma mta ki samla ji kilet pule mta ho bon ma ki pule no sing kilet pule bon ma ki mio kam nang kilet le state le jong ting dala pas BSc ngape hamroi no nyumut phamut BSc no sing bu pas shong yeng lo ma agini ki area chong ji bon bo shong yeng pas ma mio kam dan rei takada long mta ba kilet pule shabar nyape jakano jaka bang ila banyo kam menteri nanta kum ha downtown adon I para jungar ba train tu don ki blok ki ba lai ngapen yo I bentul kuliah di stempel dan menta ki lai train tu yo pasan tu train nan tu he mara state le jong la bonje kala semje plat banyo kam sarkar le te la plat nanta